Hynnin ka sngi ka 3 tarik u Ïaïong 2026 la ïoh ban thang don burom noh ïa ka met basah jong u Patrick A. Rogers, uba la khlad noh mynha ka 21 tarik u Lber 2026, ha shnong Pdeng, West Jaintia Hills District, katba u dang thmu ban wan phai noh sha Rangthliang, ka shnong kaba don ha Pynursla Subdivision. La ong ba ha jaka pynïeng kali ha shnong Pdeng, u la kyllon kynsan bad la pynkit noh mar mar sha PHC Dawki, bad hadien ba u la poi ha katei ka jaka ai jingsumar, la pynthikna pynban ba u Rogers um don shuh. Shuh shuh halor ka jingthang noh ïa une u nongjngohkai pyrthei, halor ka jingïoh jingbit na ka ri United States America, bad na ka ïing ka sem ka jong u ha ryngkat ka jingshim khia ki bor sorkar jong ka jylla. Bad hynnin ka sngi la sakhi ba ki katto katne ki pulit jong ka Pynursla Police Station, bad ruh ki pulit jong ka West Jaintia Hills District kiba la synran ban kit ïa ka met na Jowai Civil Hospital Ialong, sha u lum jingtep lum jingthang jong ka khun kur Longtrai Laikynthei ha Lumphlang Dkhi, kaba hap ha Raid Shabong, Pynursla Civil Subdivision. La don ruh ka jingkitkhlieh kaba na ka liang ka office jong ka Pynursla Civil Subdivision, office jong ka Pynursla C&RD Block, bad ki nongshong shnong jong ka shnong Pdeng, bad kiwei kiwei, bad ka jingwan sngewlem ruh ki katto katne ki riew shimet, bad khamtam ki khun kur Longtrai Laikynthei, kiba la shim ïa ka jingbahkhlieh ban pyndep ïa ka basah jong une u nongjngohkai pyrthei, ha ryngkat ki dkhot jong ka Heritage Committee jong ka Laikynthei. Shuwa ban buh noh ïa ka met hapoh ka jingthang, la ïoh ki katto katne ka jingkren ai khublei, ha kaba na ka liang u secretary jong ka shnong Pdeng, bad la ïoh ka jingbuh syntiew na u rangbah shnong ka shnong Pdeng, ka jingkren na u joint secretary jong ka Heritage Committee jong ka Laikynthei, u Bah Morning Star Khongthaw, bad ka jingkren na ki bahaïing jong u Patrick lyngba da ka video call, bad la ïoh ruh ka jingduwai ka phirat na u rangbah jong ka khun kur Longtrai Laikynthei. Khyndiat halor ka jingïadei kaba jan eh bad u Patrick, katkum ba la ïohsngew da ki nonglum khubor hynnin ka sngi, la ong ba u Patrick uba la khlad noh ha kane ka jylla, um shem la dei tang u nongjngohkai pyrthei uba tang shi sngi, hynrei katkum ka jingtip la hynñiew ne phra sien u la wan hapoh ka jylla. Bad ym tang ma u, hynrei ka ïing ka sem ka jong u ruh ka la don ka jingïaithuh ithaw, khamtam bad ki nongïalam shnong hapoh shnong Pdeng, bad ïa u samla Morning Star Khongthaw. Une u nongjngohkai pyrthei u la leh kham bun kiei kiei ki ban rah ïa ka nam jong ka Meghalaya kham shajrong, u la thoh ruh lyngba ka website ka jong u ba ka pyrthei kan ïohi ïa ki jingtei tynrai ba im kum ki jingkieng jri hapoh pyrthei, ba baroh shi tyllup ym shym la lap, hynrei dei tang hapoh Meghalaya. U la thoh ruh ïa ka shnong Pdeng bad kiwei kiwei de ki jingthoh kiba lah ban kyrsiew ïa ka pyrthei, ban phai khmat sha ki jingdon jingem jong ka ki long kiba phylla bad itynnad. U Patrick u la kham ngam ruh bun bun snem ha ki padun jong ka Ri War ban ïaid kylleng ki kyndong ki kynshrot. U la lap kham bun ki jingtei tynrai kiba im, ki jingkieng jri hapoh Ri War kiba la pynlong ïa u ba un bsut ha ki jingthoh nam ki jong u. Ka ïing ka sem ka jong u ka la ai khublei ïa baroh kiba don bynta ha kane ka sngi leh burom khatduh ïa u, khamtam ïa u samla Morning Star Khongthaw uba la ïalam ïa kiei kiei baroh ban pyndep ïa ka basah jong u Patrick. Jaka na ka bynta ban leh burom khadduh ïa ine i paralok jong ngi ba dei na katei na USA. Nga kum u secretary jong ka shnong Pdeng, nga shim ïa kane ka bynta ha kane ka janmiet. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ïadon ryngkat lang bad ngi baroh khrui ha kane ka jaka na ka bynta ha kaban lah ban pyndep ïa kane ka jingleh burom kaba khadduh ïa une u paralok u jong ngi uba nangtei na shiliang duriaw. Ngi sdap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang kum ka shnong hi baroh kawei. Namar kane ka jingjia kaba wan jia ha ine i paralok jong ngi kum u nongjngohkai pyrthei. Ym tang shisien eh uba u la wan ha ka shnong ka jong ngi. Hynrei la nga ngam bakla la kumba hynriew hynñiew sien u la poi sha shnong jong ngi. I Jenny ba long i kmen, i Tur i la wan, i kmie jong u i ba long i kmie jong u ruh i la wan hi sha shnong jong ngi. Ki la long hi kum kiba ha ïing ha sem ha ka shnong pdeng hi jong ngi baroh kawei. Hynrei ngim lah ban sngewthuh ngi kum ki briew mo. Baroh hi ngi hap ban aiti bad shaniah ha ka jingpynïaid kaba stad ka jong U Blei. Namar ka jingim jong ngi kam shong ha ki kti jong ngi. Hynrei ka shong beit ha ka jingbubeit buryntih jong U Blei. Te ha kane ka por nga sngew ba kaba donkam eh ka long ba hashwa ban pyndep ïa kane ngi na ka liang jong ka shnong hi baroh kawei. Nga sngew ba ngi khot ïa baroh ki nongshong shnong ha kaba ngin ïa ïeng shipor na ka bynta ban ïa sngap jar, na ka bynta ba ngin ïa pyni kum ka dak ka jingïatiplem ka jong ngi ïa ine i paralok jong ngi nangtei na shiliang. And most of all, Morning Star, you have been such a huge help. Thank you so much. And I know that Pat loved you like a brother. He talked about you all the time. I know you all knew Pat as, like, a visitor and an adventurer. I know he helped promote tourism and, you know, shared awareness about the living root bridges. For me, I'm always gonna remember Pat as not just a brother, but the best uncle to my children. He helped raise them like a father. He took them on adventures. He taught my son how to fish. He was wonderful to my daughters. We just all loved Pat so much. He taught my kids how to be decent human beings when they didn't have much of a father figure in their life. And I just kinda wanted to share that side of Pat with you that you guys might not have seen, 'cause I know he's spent a lot of time over there with you guys. He's been welcomed into your homes, and he just appreciated that so much. So I know this is brief. This is a really hard time for me and my family, but thank you all. Morning Star, thank you so much. And that's what I'd like to say right now. Thank you guys. Hey, Nick, take your piece. What? Just thank you so much for all of your support, especially the Morning Star. Thank you so much for being a welcoming community for Pat. And we're so grateful that you guys are honoring his legacy this way, and we appreciate everything you guys have done and helping us out and making this happen in the world, the other side of the world. And we just are so grateful, and this is just a really great way to honor Pat's legacy. Thank you so much. Te ha ka sngi Suit ba wan ban visit ïa ngi. U ap lano ban ïoh kynnoh ïa nga tang ba ngam ïoh por. Te wat sngew ïa Bah Patrick ban ym thew ka jingduna jong nga. Ngin ym ïoh shuh ban ïakren bad phi. Te to nang duwai ïa ngi baroh ba ngin nang ïa shait ïa khlaiñ, ba ngin ïa bha kam ka jam jong ngi. Ki wan shakhmat ban ïa escort lang ïa ka met jong u haduh hangne ha Lum Phlang Dkhi. Ba dei ka jaka ba ngin pyndep ïa ka met jong u Patrick Rogers. Ki sngewsih ban ong ba la khlad noh. Namar ba sngewsih na ka liang jong nga namar ngam ïoh ban kren khatduh ïa u. Te ha ka por ba u wan sha ha ka ar man ka minit ban update la long kumno, la long kumno. Te nga ai jingkhublei baroh khoit, ngin ym lah ban ïoh tang. Nga ai khublei khamtam ïa ka office jong i SP Western Hills, iba la tyndiang kali ban escort kyrpang ïa une u rangbah. Te khublei shibun eh, te nga khot na mynta i mei pa jong ngi, ngan shon dur lang. Jenny, I'll have my last photo with Patrick Rogers, okay? My mom, my dad, Shining, his wife, and my brother, my sister will be here. We're taking the last photo with Patrick. Ai dem kham ïap na.